Kublai pi paro at ngapdiang snobhai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Parlok ka Harijan Colony ne ka themator kumbara jutip da ki babon balang hakachala laban ong bakari tangmaka kata ka high alert security area hakanong ba shalong baka sarkar mikhalia ka hab banda pet ngor bat shimkhia bha halor ka jinglong shngan ne ka safety jong kinong shongshnong jong ka themator ki babon na ki dei na ka jat bandriu mashabisik bat dalits ka sarkar mikhalia hadin ka jingyakan ant ka balajia hausnam arajat khatpra kala habban bu no da kisipai apahara baro atu saw kanta haka cakarung bat cakami jong usurok ubaya langba ka themator kumban shupen kan mau ka jingi kan at ka bajor house nem araja khatpra krasdang nangkong na ka jingjia yanya hapadeng unong nya bos pat kilong kme ka colony ka balaya lampat shaka jingi kan at ka bajor hapadeng ki try mulong bat kinong shongshnong ka colony hadu baka sarkar mikhalia hakata ka por kala habban panjari no daka section chispa sapu saw CRPC khnang ban tembiang por ya kijing yakan an deiro hadin kadi kijing yakhi baka sarkar jala kala rai ban khang no sbak ya kajingya jongki kali lengba usurok baya lengba ka themator nado maulong hat hadu lat bimola bat leple biang pat ya kajingya jongki kali lengba uni usurok hadu usnem arhajar apusaw baladab bat kata tang hapo kapor prabajimen step hadu sabaji janmit rangkat kijing apahara ki bajor dei hauni uju usnem arhajar apusaw baka sarkar mikhalia kalkular he tang amro ban pendep no ya kajing kular jongka bat kajing thmu jongka ban penken dia lot ya kita ki lines pa sapu artli ki longyeng na them yau maulong shaki chaka bakala dab ban penbena manshwa handai ka basno si pat ka long bat hadu menta balajan kut sausnem arhajar arpusanro kajing thmu jong ka sarkar kadang sakut haju chi haju kajing sha pan bor baman kapor jong kawai ka sarkar shakawai pat haki try mulok ki kanhon seng bhalang ba pher bat kiwai ban pen kendria mador ya kini ki briu na them yau maulong handai ka failure jong ka sarkar ban pen kendria ya ki harjan hadu menta na them yau maulong kanang aiding shu ya kajing sat mensim jong ki babon ki pai ba trairi ya ki basyong basa hathemator bat bo kala ya kani ka jaka hakajingma kathemator hi parlong kumangitip ka ka way na kimat election ka bakruit ba but shim interest ki babon ki sengsan hi masima ka jala la ban ong baka themator ka ka mat election ka bajupan be ba yangi ki pai ba nong thebot ka jala man ka sansnem bat ngi ngob ro man ka sansnem bat kani ka issue pen kendria ya ki khar panjabi na themator ka ja bat ple no slam tang shukut ka election kamilanti la kumnu system shwa ka ayom MLE election ka ban sa long house nam arjat apopra kani ka issue themator kan sa khein bat kan sa shongshit biang bat ngin sala biang ban yo sngo ya ka sur joki try jala bakan sawal jam biang ban dawa pen kendria no ya kani ki jai pendiu ki baklan botam hapok ka jala mikhalia ripat jongi hendai ka bab jupendu mensim barabor pat ya ki babon bakani ka mat jing thapakan olong chisha kadai ka jing ting buram palat bat ka jing khnyo that jong ka sarkar mikhalia tang shuwan ke hukum na central government halor the issue themator but tang shuwan pej ban khmi ki he jong kini kinong wei na Delhi ban pentikna ba ka sarkar jala ka aya kini kinong shongshnong ka themator ya ki lat jing ya da papaka kan ba ampat rai ni pen bai de kum wei pan hapden ka sarkar mikhalia bat ki he ka Harijan Panchayat Committee ka kam ka balakalan jarbi bhamanta la bonsnem bat poiru shadu yeng ka shri hakini ki khndiat sngi lengba kilat pathai ku board la sngu thu ba ka board district jong ki East Khasi Hills kal kantai mador ye ka jing ka pa jong ka Harijan Panchayat Committee ban palai ni exam ya ka bai penyang kali shabaro ki kali jong kini ki Harijan ki basyong basa hapot them motor kat kum ki kendon ki bathamai jong ka Meghalaya parking policy for urban areas arajat apusan kumbala dep pan penbena da ka urban affairs department ka sarkar Meghalaya ka banstang trikam nadu ka shitrik menta ub nailar arajat apusan ki ong bakadei na kadaw ka jinglong karpang jong ka themator naki wei pat ki chaka choknong ba shalong ka Harijan Panchayat Committee lengba ka memorandum jongka kala pensngu ru sha ka sarkar jala baka themator baro ka wei ka de ka chaka ka bomlong safe yaki ban park yaki kalisaw chaka jongki shabar jongka colony namar baka de ka area ka balong sensitive bat ka baju sha target bha hakikam thombor khamtam
Nado balap ya ubam IED house nem arjak arphulai ya ubala suba balabo taka band outfit jong kajala New Trap National Liberation Council lani HNLC but kiway pat kit kom sha pentrim jongki na kapor shikapor ka Deputy Commissioner jongke East Castle Hills District ha ka city bak kalapha dangshan sha kinong yalam ka Harijan Panchayat Committee kalapentep baka paid parking policy bathamai jongka sarkar kan trekam renti kumbalapan banaya baro kikali sau chaka jong kini ki basa hapok tematon bada sya tang ya ki kali arshaka ban pak hajan ka gurudwara kabadon hakari ka temator kumbalong lang habarok ki dong kenong ba shalong bad ya barok ki kali sau chaka de ban pak baik haki paid designated parking space nikita ki jaga penyang kali ba hab ban siu sya Shillong Municipal Board kat kum ka dor balapo dak sarkar haka policy haka meeting ka badang shen hapadeng ka sarkar bat kirkot ka HPC the shimro ikarai ban penjalan thamai no yaka por ya jongki kali na usrok na themator nadu ka por prabaje step hado prabaje menmet haka jaka jongka por ka barim nadu prabaje step hado sabaje janmet Cisen perkhat pai ba sngobit banyo sngob iman de tang kani hi ka Harijan Panchayat Committee ka ba la tho ni appeal she ka sarkar jalaban palai yaki kali jong ki Harijan ka ba shong ba sa themator na ka taka paid parking policy ba thamai jong ka sarkar jala kat ba ki dorbar shnong jong ki wei pat ki neutali ki key traffic zones ki ba ha pa policy ba kantup ya ka Shillong Sardar Madanrating Laban Maulai Ranja Lomding Tri Bat Lai Mukra ki klem dawa AA ro halor kadi ka benta hatu phi kum ki pai ba try jala ka bikalia pisngau ya hab ne em ba ka Harijan Panchayat Committee kan appeal ni tho sha ka sarkar sa kum ya khanero tip hado kat no ki sngo kerpang yala de hado ba ka sarkar kan hab an pelai yaki nakhani ka paid parking policy ti parlok la da pidon AA ban kan tho halor kani ka benta sngo ba ban ne kan tho don buram hak ka comment box khnang ban yayo jengmut lang daki babon Paralok play shibon yakapor jong pisng about what glad ban like share comments but kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA but ki video